lyngba u Julian Alvarez jop ka Argentina ïa ka Chile ha ka jingïaknieh rung jong ka FIFA World Cup. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ïoh ïa u subscribe button. Ka jingïalehkai ha ka jingïaknieh rung jong ka FIFA World Cup hapdeng ka ri jong u Lionel Messi kata ka Argentina pyrshah ïa ka ri Chile. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka ri Argentina ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 16 lyngba u Julian Alvarez ïa ka bol kaba la pynbuh da u Thiago Almada. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, ka Argentina ka la tam ïa ka Chile da 1 kol la 0. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, ka ri Chile ka pyrshang hi katba lah ban ïoh pynphai ïa kane ka 1 kol jong ka Argentina, pynban haduh ban da kut hi ka jingïalehkai kam shym la lah ban pynphai ïa kane ka 1 kol jong ka Argentina, kumta ka la shah rem ha khmat jong ka da 1 kol la 0. Haba phai sha u Lionel Messi u la don bynta lang bad ka ri Argentina ha kane ka jingïalehkai, hynrei u la long kum u rang ïalehkai shongben bad u la mih madan ha ka minit kaba 57. Wat la u Lionel Messi u la mih madan ha ka minit kaba 57, hynrei u la lah bha ban ïalehkai. Namar haba phai sha ka rating player, u Lionel Messi u don ha ka kyrdan kaba ar bad u ïaryngkat bad u Julian Alvarez uba don ha ka kyrdan kaba nyngkong. Sa kawei pat ka jingïalehkai ha ka jingïaknieh rung jong ka FIFA World Cup, kata ka dei hapdeng ka Brazil pyrshah ïa ka Ecuador. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakait khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Haba phai pat sha ka ri jong u Luis Suarez kata ka Uruguay ka la mad ïa ka nam rem hadien ba ka Paraguay ka la lah ban pynlem ïa ka da 2 la 0 kol. Ïa kine ki ar tylli ki kol jong ka Paraguay la ïoh ban tep lyngba u Galarza ha ka minit kaba 13, bad sa ka kol jong u Enciso ha ka minit kaba 81 kaba wan lyngba ki penalty. Haba phai sha ka met ïakhaiñ point ha kane ka jingïaknieh rung jong ka FIFA World Cup na ka CONMEBOL, kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong ka dei ka ri Argentina, bad ka kyrdan kaba ar ka Ecuador, ka Paraguay ha ka kyrdan kaba lai, ka Brazil ha ka kyrdan kaba saw, ka Uruguay ha ka kyrdan kaba san, ka Colombia ha ka kyrdan kaba hynriew. Na kine dei tang ka ri Argentina kaba la pynthikna ïa lade ba ka la ïoh ban rung sha ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.